Youth Council HYC West Khasi Hills District menta kasi kalayo ban rakhi kan mau buram ya kalingko sngiam kabakhandai jong ulit ba hopping stone lingdo ya uba jukhat it umma it hopping stone da kababo sentiu bat pelong jingilang kan mau buram ha umat sa kan mau balatay da kakur lingdo nong lai ha mau kelai ha katay ka jingilang la dan lang ki bahayeng hasam umpa hopping stone nakakur lingdo nong lai kashnong mat kinong yalam ka party HSPDP ayo jingkran na usamla lomlang kars imni President HYC West Khasi Hills District ulong bakimla banbud yakinuksa jong uba hopping stone hinray kinyay persyang banbud yakinuksa ba ulay alam Parti hindray hantam na kaliang jongbaying ni small burom ni taway biwe ya parti pada tibaro ba pidang kenmau watla kelaya kendai senam ya ka jingbom don shu jong i mait belong nongseng jong ka parti HSPDP hindray pidang kenmau burom adu kanika lingku senam ka ba kendai ada jing shisha ada bang hidup no yanu na ka jingem jong i kumunong yalam du jong ka parti ni small diaw Rebangi berkat ia kajing im jong nuri orang bak pada ngim dai syuk bendan ganung nunggu disong si ngai ladang abut lagi kentin haring ngin celebrate ia ka live ia kajing im ke jong ni orang bak belong nong yalam jong ka party ba jong keri ba kajai riu ulai ik shadi ni ki mati ki ba kraw hadu kata-kata ki nuksa ki ba bha agabanga so ba Presiden jangka parti RSPDP di Bekah Metodius Dekhari beri MLA yang motion root constituency Baria barok ki rurang ba ki bedar kat hak ni kapor. Bat ngitip syai ya kata bai mai shopping im jukhen party im jukhen yanu im du no siliang khamat. Dei nak kata kadau nak liang jong iru ngim sngo abang idon lang bat phi hang ne ki jing ken mau i nam ta jong mai. Bat kabangi kemen kalong bakum kaseng ke HYC haka khan riu trik jong Julai araja khatsan kabangi kenduk khadu i mai shopping kabangi le chaying kum katak jing burom ya i beila le bha nam ta kari bu gajai ben riu hajing le jong ngi haying jong i ila ong kawi kentin kabangim klet lanu gini kentin ong samla ap hadu balangan dari jam de sengkai bat ngan sala yalam ya phi gidi khot jong HYC salang pi ban ngan batai wei uput jong i kum gajai ben riu Handai kani kam syamla ulong hadin kajing khat mak jong i. Handai buat kata ru kini kentin kiai pasio hangi kum kisamla. Bat tangkawai kalong mai ngi bu Ahmad ka jong phi Ahmad momot hak ni kapor bat kum ju ru Ahmad jong ka jat ban ru. Ban nagaliang ka jong i kum ka HYC kum ki khot jong HYC ngidang yang rang ba hadu menta. Bala kan jauh ka senam ngi so tu syai hakini ki senam ki banwan. Bala dang iduk kendiat ya kalang pi kan dai kejing tim ke jai ban reu ke jongi kumta nak kaliang ke jongi ngin yeng rang pak ban yale bat nginom ken randin kumba philabu ya kamutu ke jong phi yai ne bat le hok ngin but ya kata kenuksa ngisu thu piang mai kam dai watang kendiat ru ngimla ban but ya kenuksa ke jong phi andai ke ba philabu bet hang ne slam kai ngin persyang ban but ya kata lenti kum kun samla bat ngi dang ngit scam ru ba kajing yang penpek put apa deng jong ka sarkar jelah kajongi bat kumju bat ka asam kam dei ban penkala nong syun ni kajai ban jongi badan halang pe ngi keren saya kata langin jauh ka senam ru nginom sofer kata ki parti la se nak liang jong pi ka parti lang ki we rang pa phila ban seo kum nu ru ndai ngi seo tang ka we kidok islam jongi kem dei ban ngat ha asam berkajaka jong kidok islam ke jengi kam ngat ha asam dadakan ngat ha asam kadai ke jengi snam ke baning kong ha ke jek beru ke jongi ber kita ki kentin ke bang ibu khmat ke jong phi mai nget ba pinang ker khu yangi kum ba phi la hikai ko triang hikai ru yangi bangin ke jek beru ke jongi nget skam ba phi pinang ker skan yangi kum ba ka ying ka sam ke jong kong pada ba ka ying ka sam ka ju don rekat bat ngi do gini ki khendai snam ngim ju klet yai mai nadu kasngi ke baklat mai hadu banra han nip bandar ni no tany hadu hang ni bat man kisnem ngim juklet ye mai hoping namar ilalong ke nuksa ke babha nam ta jongi rajai bandu jongi ye mai itrai om tang ye gajak bandu itrai ke balang itrai ke hima
kani kadai kanuksa ka bahai kun sama jong kari jai meru don pun ki giru rang ba don pun ki kun sama ki basngau bahabang ladan ka political party habang ladan hasang bahlang ngam don ngam ngandai bandon bentai syuk ka balang ngam dai bandon bentai syuk ki kam snong kam thau kani kani kanuksa ka bang meit u ai ngide masuk thup yang kum ki kun jong ka jiru jai meru jong ngi ngai